President ke HYC sengkimi uba roy ku parsen ramu lapan ke jing pensyai na kesokar jela bat kham tam no mintri rang ba jela konrat ke sangma bahakanu ke kendon jong ke 6 schedule ke riti sensyar ke ri India bakala syai kesokar jela bakan siu tulap hino eki nong tre jong poro lai teli ki Autonomous District Council ki badan hak jela nang ta uniu nong yelam ulah kwaru bantim la ke sorkar kadang jing temu ni ban penduk no ia ke jinglong autonomy ni jinglong lanjut bakerpang jong ki EDC bakin pentulun hi ya lagi jong ki kam bat hatu ke sarkar ka kwa ban keni no ya baro ki bha khajna jong ki EDC ba ki la yo lingba ki marpo khando uniu nang yalam ke HYC ulapan ikini ki jing pensyai hadin balayo i lingba kilar pathai kubor ba kasakar jela hakasngin kong kala shim ya kani karai ban siu tulap hi ya baro ki nongtre jong baro ki EDC haba crunch kila pathai kubor hakasi baar uba senram ula buru ke jingkli ba nangno kasakar jela kayo pisa ban siu ya kani katulap naba tang Hagaro Hills Autonomous District Council ban siu tulap ya ki nongtre ki bak lemyo tulap mentala saukulai benai kan poi kumba nyopo kulur kat ba ki jingpeni pisa ka GHDC kalong tang laipo kulur hakashisnam uniu nong yalam ke HYC lapan paru da ka ba ong balesi kani ke jingrai kerki ka sarkar ka jing thmu ban penmentoy san parthai namar election ha GHDC kala day ban long house number 1 kum tau lapan ke jing pensyai no ka sarkar halor kini ke jing temu ka sarkar jela bat keliru la ka sarkar kamut ban siu tang ya ki nong tre ni wat ya ki MDC bat ki executive member ki EDC rukumju keren jong menteri rang ba jong ka jela ka jong i mendin ka sngi ban pentip ba ka sarkar jela kan sedang ban siu hino daladi ya ka tulop jong ki nong tre jong ki district council ki laitli ki district council ki badon hakani ka jela ka jong i hadin mengiyoi ka tu ka jingkren jong chief minister bokla penpau ba ka sarkar kala shim ya karai nam taban ban siuno na du ka sitrik nai weng jong matau snam bat ba ka sarkar kala snai ka committee ban ya kren ba ki laitli ki district council ki badan kani ka jela ka jongi nakaliang jong ka sengi kwa ban penpau ban panjing syai na ka sarkar halor kini ki bentah harum kabaningkong ni kwa ru hot shwa bangin ong bangin krisyan na ni bangin persya ya kani ka rajo ka sarkar ngidon kam ban sngutu ya ka jingmun hadin jong kani kai ka ban kata ya ki district council kai ban kata yangi kum kita ki boong mangidon kam ya kata ka ya ki district council na kabataban yada ya ki riti ki dostur ki jongi ya ka sensar ka khadar ka jongi ya ka khndo ka siap ka jongi kabaningkong ni hak ban ni kwa ban yo jing pensyai na kaliang jong sarkar la ne chief minister ka jongi kalong bahai la tho hapo ka 6 schedule jong ka la ne hapo riti sensar jong kari India baka sarkar kan siu tulop ya ka district council markat kum ka jing sautu ka jongi hapo ka 6 schedule jong constitution jong kari India kala dek ban keren syai baka district council kan don la ka jong ka fund bat nakata ka fund kan pentulun ya ki kam ki jong ka la kalong ban siu tulop ya ki nong tre ki jong ka la kalong ban siu tulop ya ki MDC ya ki EM la ne ya ki executive member jong ka district council tingi kwa bentep baka sarkar la kan wanra ya ka jing kala hapo ka 6 schedule jong constitution jong kari India nakabenta ban wanra itai kendon iban ong ban nang ni syakmat ka sarkar jela kan shim ka kli ban siu ya kata katulop jong kinong tre jong ka district council kabaar ka district council ka don ya kata kentin ka bong autonomous district council kamot ka don ka autonomy ka jinglong independent ka jong ka hapor bala prung ya ka khnit ban riu haka riti sensar ko rin dia lawan rak nang ya kini gir kom sensar hang ni hapo girilum ki jongi hang ni hapo Meghalaya bar hakiwi girilum ki badan hapo kat hanchatel amingi da ka jingmut bakin don kum kini ki bor sensar ki ba hapo jongka kindon ki dorbar trairi kindon ki dorbar kur kindon kiwi ki dorbar trairi ki ba ya hap bar karukom im go jongi kelada ka sarkar mentang kan rai ban siu no maka ya ka tulop jong kinong tre sarkar jong kinong tre jong ki district council syai kan don kata ka autonomy la ne kata ka jinglong independent jong kini ki district council
Hatu unong tre jong ka dis council menta unlong loyal yanu. La unget ya ki IM la ne ya ki member jong ka dis council ki MDC ne unget ya ka sarkar ka basiu tulop ya ki. Te kata ka autonomy ka bagi dis council ki don kanom don show. Te kata ko ka bangi kwa banyo jing pensai bahwa ngiyo I ka jing kren jong chief minister jong I ban ong banginom kta ya ki kam ki baka dis council ka le ring ngide man so thu pat basisin pa pila siu tulop ya nur ya no. Pila ayu ban nakapalating ka jong ka sarkar utu unong sya siu tulop un sngap ya ka dis council ne un sngap ya ka sarkar jela. Usket 3 jong ka this executive committee la ne usket 3 jong ka legislative committee un sngap ya no. La un sngap ya ka sarkar jela ka bai tulop ya ki ni un sngap ya ka district council la ne ki MDC. Bat ka baar ka longru balada ka sarkar ka siu tulop. Tangi kinong train kan siu tulop wa di ki MDC wa di ki IAM bro. Bada kata ka por la kata ka office of profit ka office of profit kan long attract ni ki MDC. Pingi hak ban ya syai luar kita ki. Bat ka balai ka badon kam menta ka long ba ka sarkar ka rai ban siu ka tutulop kinong train. La ka sarkar ka rai ru ban siam no pat ya ka baha ka ba ka dis council kayo. La ka long na ki minerals. Ka dis council menta ka don ya ka fund ka ba ki lum fund lembah ki minerals lembah ka transport lembah ki kali lembah ke jingsim ya ka professional tax but kiwe temata ka sarkar kan le kumno ya kata ka hok jang dis council laki dis council kinang don hok ne ban yo ya kata ka share ka bagi jiyo bro kata ne ka sarkar kan simno ya kita ru kan mentoy ayu mengindon ya ka dis council ada ya kata ka hok ya ka ba ka constitution kala ai ka riti sensar kala ai ka bah ka dis council kan penmi pisa daladi ya ladi na ka benta ban kersan ya ki jingdon kam ki jong kala kalong ban siu tilop ki nong tre la kalong ban siu tulop ki MDC ban siu tulop ki IAM ban pendon kam hakiwi ki liang ya kata on simno da ka sarkar ngam trai ba ka sarkar kan shu IA yu tulop kan poi ka por ba da ka sarkar ka pelut kumbuong chief minister menen bah JCDC tang ban siu tulop dan kam nyo pau krur ka sisnam ka jingkeli kalong katakan nyo pau krur kan yo na ka sarkar jela ban penmi na ka bentang ban siu tulop nong trai lada kanom ketaj lane kanom simno ya kata ka share lane ya kata ka bah ka ba ka district council ki yo tiga jingkeli mentang ngikwa ban keli ya ka sarkar ke karai ka jong la hapor lada fiong ba fin siu ya ka tulop fin siu tulop iki nong tre jo ka district council la fin kini no ne ya kini ka bah ka ba district council kayo te kita gidi gilai teli ki bang ngikwa ban keli ya ka sarkar ban ngikwa ro ban ajing mut ya ka sarkar bah ka jaka ba fin wan ra ya kum kini kirai kiban kata ya ka autonomy lane ya ka jinglong bakerpang lane ya ka jinglong independent jo ka district council pihak ban ajing mut igi district council bagi di ban penklan ya kata ka kabor ka jongki na kabentaban penmi bisa pidai ban penduna ya kinong tre ka jaka ba pidon kam san phongut menta ka district council ki thong san spa ngut kata ka south spa san pho kin tulop na kumbuang ifi ka GHDC ga garwel satu anmas district council kahak ban siu tulop nyo po krur sisnam rega jing mi ko jong ka dai lai po krur ka jing keli kalong balai ka poi sedu tau put hatu kim so thu si yala ka jong ka bor la da fidon kam nyo po krur pihak ban pen mi ru ya ka pisah nyo po krur tengah smo ba ka sarkar ka jaka ban sim ya kum kini kirai ki bala ban kata ya ki district council ya ka autonomy ka jong ka district council kam dei ban wan sim da kum kita kirai ki boong bakan siu tulop maka ka sarkar kala de ban karai menta ban le ya kum kini kala ban kata ya kata kajing ya kebor juga di council namar ha bakat do hi lada fisiu pisa pihak ban penmi ya kata pisa bat na yon penmi kata pisa ka debet lang ba ka sarkar kan poi ka por bakan sa kini lut ya kata kabor ka bakat di council ka don nam ta ban lum ki tax ki ba fair ban lum ya ki ban yo ya ka share na ka sarkar ha jing si siya ka sarkar ka di ban ai siya ka di council ya ka share ka jong ka por ka babyang kan nga ajing sisa ngimpa ban kren political ngimpa ban ya kta baide baka sansar ka kadar lan baide baka kamsan hima sima nrei kumba pahi ki dak kisien balai kami kani baro ngit kajing mi jong kani ka de namar ba sau hundriu banai ki nong tre jong ka garwel autonomous district council kim simla yo tulong ka baar kumboong hiu chief minister ba nyo ka GHDC ka ban pulut nyo po krur tang ban siu bai tulop bikin nong tre ka ba ka jingyo ka jong ka ditang lai po krur bat ngitip ru ba ka election sa ka GHDC ka de ban long hong usnam uban wan bali asi ka sarkar kam kwa ka parti la ne ka bayalame ka sarkar kam kwa ban kata ya ka nam tagini ginong tre gi tre po GHDC kala bande tang ka jing persang ban yo nong sanjima abai de bakni kara jong ka sarkar ya ka bangimla ban len ya ka tan ringim tepat kai ka jeng mot halendat jong ni kara
pi bengi iru ha ku gomle dong sarkar bai de bakade ke jong ban tap ki siu tulok idak sarkar pi na makadon jing muru ban khang do na mar ka we ke de ka daw kon ba maujun thut sarkar pi hakabakat du hi berofat ke parti politik kemengiong balik si kajing bom don ya kaju ke parti ke bandrul la kalong ha state ba kumju ra desa council kalak bandai ka we ni kita bat kajing tengku le si ha keyboard trekam ha padeng ke desa council bat ka sarkar kilak bandai ka we ni kita bat ngimla ro banden le si kilak bandon keyboard ke banabar ke batmu bat ban penduk ro ke desa council ngimtep ya kata ne nakaliang jo kaseng hi ngim pedang ya kum kini gijing temu bat ngin long ki berpikir ki bapet perman ban ya keren ban ya sautu jingbut mangatrai kapur kala dei yang ibaro tani ngikwa baka desa council kandon ya ka autonomy kandon ya kata ka jinglong ka bonom syakta lane ka bonom syak penbor ki bor sarkar lane kinu ki bor ki dei bandon kata ka jingya teli ka jingya sautu jingbut ha ki tu ki ha ki MDC ki jongi ha ki bor dorbar trairi ginong song jong jelahi jong ka jelahi bro aku ki ba hamtam ki trairi trai muluk ban nom sya nengi dei ban ya persang ban penklan ni ki desa council ngem dei ban persang ban pentroy ni ki bor jong ka